Hak kami kaway bakraw Bandup sa Kajing puli ni kita panengkong jang KCM kalenong kabakhat niyo kadikot ka panengkong haduban riu. Ulija unong Teshbi ubanam Teshbi kabahagilid. Ulaong hau aham kembau trai blay ka Israel uim bakamat jang u nga syakri kanam don ka umjer lam neus lap haginig snam tat hadu bangandaong. Tiga kedin utrai kalawan hau mi no nang ne bat lech syapang mingi batuburi ela di harut kawadud kerit kabadon syamingi ka Jordan pinsadi na kawadud bat ngalah hukum ya kateng a banwan a jingba me pi hangta kum taw la lech bat ulale kat kum ka ktin jong utrai ulale bolai syong harut kawadud kerit kabadon syamingi ka Jordan te kiteng a kilawan ra hau yau kupu bat kado hakapor men stem badiau kupu bat kado hakapor jan miet bat uladi nakawadun kaktien jang utrai kasam ka bashis pa arpuway kajingarap jungi kalong hakakerteng utrai ubalat hawi ka beneng bat ka kendau nakmiet yala ka kmat syakilum nang ta nang no kawan kajingarap jonga kajingarap jonga kawan na utrai belat hawi ka beneng bat ka kendau kajingarap jungi kalong haka kerteng utrai belat hawi ka beneng bat ka kendau upan kiari ki kejat jong pi na ka ba jentut unong sumar jong pi unom samthia lanu em unong miothia lamne samthia unong sumar ki Israel kajingarap jungi kalong haka kerteng utrai belat hawi ka beneng bat ka kendau utrai unong sumar jong pi utrai ka jinta jong pi hagakti kamon jong pi kasengi kanam syo e pi mensengi lamne ubanai men mien kajingarap jungi kalong haka kerteng utrai balathawi ka beneng bat ka kendau utrai sumare pi na ka jing snew un sumare ka men siem jong pi utrai sumare ya ka lek kawan jong pi menta bat junom la junom kajingarap jungi kalong haka kerteng utrai ubalat hawi ka beneng bat ka kendau kajing pulena gospel bakut kat kum Matthews kalenong kebasan kadekat ka benengkong hadu bakhat ar habau li i ki pai ba ujisu la kiu sholom bat habau lo syong kisnran jung gi yalum saudong ya u teula sedang ban keren bat hikai yaki uang suki baduk kamen sim naba kahima ka beneng kalong ka jongki suki bayam naba en pentingan iki suki ba jemnut naba kinyo kenti ka kandau ka siam suki batangan bat ki ba sliang ka hong naba en pen kadang iki suki ba isn ai naba en isn ai iki suki ba khoi ka donut naba kinyo iyo blai suki ba pania suk naba en khot iki ki khon jong blai suki ba sha ban ben na ka benca ka hok naba ka hima ka beneng kalong ka jongki suk ma phi haba ki breu kin tem bat le ben ye phi bat kin kren tharong haru kom persya e phi namar philong kinong bot jonga to kmen bat torisa naba ka bainong jong phi ha beneng kalong ka bakraw namara ka jo kar kom ki breu kila le ben nya kinong ithu lopa ki bahaswa jong phi the gospel jong trai